Kalong kajing siao si ka bamla ban motor. Haba ki briu ki lap ya ka met jong kawei kalong kmi ka kong lita ring kalam. Sa pau sans nam karata. Ka bana ka shnong wapong shnong. Ya ka met yap jong ka lalap na kawei ka khlaw ha shnong Mookhep. Hajan usurak ba National Highway 6. La subajur ba ki riu transnam ki lapan yap dusman ya ka ni kalong kmi. Bat let beret ya ka met jong ka ha ka ni ka khlaw. Hadin baki briu ki balalap ya kani kamat yam. Kila pentik vut syaki bor. Badai pet kanang ban yo ale ya ki jingdan kam. Ki pulit na shilong ki balay yo jing hakai hakani kakam. Harengkat bat ki dog squirt. Kila poy hakani ka jaka ban let shim ya kani kamat yam. Jong kani kalong kami ban let ya ki jingdan kam. Ya kamat badangsa jong kani kalong kami. Lara syasi HC kelirian is jangja heels ban yo ale ya ke postmortem.